Staffi Emi o, belai piyeng, alai ngin lai. Staffi ngam sanot pi bathroom. Staffi khelai me pi tang marwai. Larakli thai pi ya ka ai song bangadon haju achaka bangajudon. Ho ta. Con sẽ tu berjetrang ne. Con sẽ tu berjetrang ne. Juga dia terkait. Kadang pun pagi. Alah siap. Con, ngawan hang ne, ngawan ban pan map ye pi. Om ba ngawan tim ye pi. Con, siao ba map ye nga banga kerani pi kum to. Con, ngam dai ka samlau emi o. Rai nga internet di emi o. Nakata ka daun kwa badon biya ilang ban e. Con, pitip i emi o siao si bham ta. Banga kerani pi kum to. Bad i emi o i ong ye nga. Lada klema pi siao long marwe ne pertai. Con, siao ba wa dom shui emi o. Nga siao thu bai emi o i e chi shai pi. Ano nga snyo kumen ba pilas nyo thoi ka jing bakla jong pi nga ro ngam la ban biang nga kloi ban ma bi pi ta wat yam ha ka jing improve te manu hi bala ban biang da dai ka bala snyo bha sa ye lam nga shei emi o nga te ba dai tang ma phi ba i tho ka jaka sa jong i Hoi to nga ni lam ye pi. Con, ti emi o hang te. Kelai kerani i. kamut phim lai lang sa bang nga Em pi con kwa ban lai ye jan emi o. Kelai tang pi ro ka biang he. ho oi ta khubla shibon ba phila yalam yang ash kane ka jaka Hoi to kam lai lai kelai kerani emi o ila abi phina do mana. ho oi ta emi o Pile ayu shine. Mano bai lam pi shine. Balai pidang kwa sabani i ka dur jonga. Pi ang ma phim kwa shu ban shong ka lang mat nga. Han rai balai pat pi wan shine. Hato phim le ran se ka to pila dap keren nga. emi o ma bianga banga krani phi kum to nga te ba phis ngau si nang benta jonga phitem idafi iladap ye tholut hanga ya ka ba phis ngau si emi o hato phidang la ban ma bianga Thai balai ngam la ban ma pi. Ngalai ka bang ya usngeu kumitai kentin ba mi ne pi. Kanonga kamen. Tang ba pitim ngam kwa shu ba kita gede bengkiang. Kinwan biang ha ke jingi dai jongi. emi o phila map shisha emianga emi o lada phim ma bianga nganin sa be hang le Hoi ngalama ipi. Nang ta pidang don shu ban keren nga. emi o ngas ngeu kumen ba phila ma bianga
Tang ba ngasnyo bapikran dompat yang MP om dai banga dom EP banga kren ni piru dai banga EGP ken na pisngeu gumno tang ba thei jat ba pila depan ma pinga te ngadan ban dong ji ong EP kata ka ba pimut ban ong yang om dai show em ka ba pen mong yang men sem jong MP om dai kumta ngamu ban ong EP chpangi mai shisha sa mai ngamu ban ong EP bangalai kendo ba thei thầy ayu kata katu ka ba nga ju thu khana EP cái brio ayu kata là mày dạy lần mày thổi đa phi nè Hoi, de thei ita bangai yai lang tu bangai ju thu khana EP Haba kum ta mày làm lại cái sự gì nghe rồi nghe qua ban tiếp cái lòng cái kum nó Hoi, to mai Pitra em ba de lai lang bat nga siyong jongi emiu bele ngam tra naga kan the nga shania happy lanong in lại jing jong ping katati ka shong happy la shai pilai pon em bangin le hoi ka biang hi emiu nga sinyo nga la krian to yang in le no jing Hoi, ka biang hi ya ngin le no Leshbon emio bapilai bo yang Hoi, tom le le nanti pa kan dikasih kado ini sedang suk tadi thai nga kermen bahkan suk keluar jong pi ban ngam pentut chữa kecing em jong pi bro arngun ai mai Hoi, ngalawan bo e dafi Hoi, to mai ngan min om tam tai to khe kata imai jong pi bela karke pis ngeo kum no mo kublai ngalas ngeo kan bian hinata shim di shwa de mi ko oi kon Sai bidon ngap shwa meni nga kan bayang nga sukulan be doni be bru bi rap yang an sia khon yang Ha? Hoi, to mai ngan le shai pi menta kon dai ni ta bru bi rap yang ngas ngeo tenat bahaya Mai, ngai thu e nei bru ilang babha pare bajam non ni kain tai thei banga ju thu khana EP thei ni me jonga nyampoi perkat bangan kendo ya pi bat ke dai ro sni bakmen yang pi dai shisha ibru babha bapelaj im yang om dai tai EP andre labon ki bru ba ila da bani rapte sia bha map kon yang dai ngan siu keliang ya dai tang de jing e jong pi ai ba ke jing e jong pi kan yai ne shirta